Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ka la kyrhuh tyngeh pyrshah ïa ka jingkyndang ka tnat khlaw ka Assam ïa ki Khasi ba sah ha Cachar District ha Assam bad ha Block 1 bad Block 2 bad sha kiwei ki jaka. U President ka HANM Bah Lamphrang Kharbani haba kren ha ka 2 tarik Nailur 2023 ha ka jingpynskhem nongkitkam hapdeng Shakap, u la ong ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban kren noh wut wut ïa ka sorkar Assam ba kim dei shuh ban leh beiñ ïa ki Khasi Pnar ha Cachar Hills bad kiwei ki jaka, lym kumta kan sdang biang ban leh da ka kam pyrshah ïa ka Assam. U la ong ba ka seng ka maham tyngeh ba naduh mynta ki Assam kim dei shuh ban pyndik bad lada ki dang bteng ïa kine ki kam be-aiñ, ka seng kan sdang noh ban pynthut ïa ki nong Assam kiba sah ha Meghalaya. President jong ngi kum ki nongïalam, ngim sngewlah ban shah ba kum ka jaitbynriew, kum ki Khasi Pnar kiba dei ki trai ri trai muluk jong kane ka Bri Hynñiewtrep, ngi shah thombor kat shaba phai. Kumba ka long ha kane ka jaitbynriew jong ngi, nga shah thombor ym dei tang hangne ha border jong phi, Muktapur, khappud bad Bangladesh. Ym dei tang ki nong Khanduli ba shah thombor khappud Assam. Ym dei tang ki Khasi Pnar jong ngi ba shah thombor ha Cachar de. Kat shaba phai ki shah thombor. Te lyngba jong kane ka khubor mynta ka sngi na ka liang jong ka HANM, ka kren da ba shai sha ka sorkar Meghalaya ba ki dei ban kren wut wut sha ka sorkar Assam. Ki dei ban kren wut wut sha ki BSF, DIG, DG, Inspector, ba naduh nangne mynta ka sngi ruh nangne shakhmat kim dei shuh ban pynthut ïa ki paidbah jong ngi, ha dei hangne ha Ri War, la dei ha Khanduli, la dei ha Cachar, la dei ha Pharping. Lym kumta ka HANM kam banse ban hap ban pyni biang ïa ki kam kumba ngi la pyni mynjur. Sawdong liwat jingstad pyrthei, jingshai ka ri ngim tim de. Kata ka long ba lada ma nga, ka jingstad jong nga ka la jan poi hangtei hapoh khlur hapoh saiñ bneng. Te lada ngam ïeit ïa phi ki para snam, lada ngam ïeit ïa ka shnong, lada ngam ïeit ïa ka jaitbynriew, kam don jingmut kato ka jingstad jong nga. Nga stad marwei, hynrei ka jaitbynriew ka la jot, ka la pra. Ka jaitbynriew ka la sngewthuh, ka la jan duh sa ki riti dustur, hynrei ka jong ka stad.